Sa shisin biang haka keteng ke jong Jesus Christ ngai kublay bat ngapriang subhai pi baro sya ka jingi puli ya ka tin ka baem ke jong blay ka Bible lengba ka ni ka channel Kasi Gospel Media ka khobor ka bangakwa apne sam haka ni ka por kalong kai ka balang Kristan ka baning kong haka jingi joki Kristan Roman Catholic kdo ba ka balang Catholic ade ka balang ka baning kong Pelatih ka balang nengkong hau Petros bar Petros ulalong upu panikong nenga kwa banong bakani ke jingkli ini ke jingkedo kalong ka babakla ka Bible bat ke history ki don berjubapan ya ka jing shisha ka kentin pup ke de ka kentin Latin kamut papa lani ka pabakut akwar ban pesutu ba Petros umri ukpa bakut lani upup ubanikong Petros ubladon hak takisngi ki jong ukris ulay sngow ya kani kebenta hoon labu jikamau Matias kelanong ba apulai ke dekat baknai wat khot ru ukpan jepi yanu ru ubah kakno na ba way ulong ukpan jepi ubah beneng Matias kelanong bakan riu ke dekat bakalai tatar ngila de manipuli ya kani kebenta ba Petros upla ba Jesus ulong uta ukun jong ublay ubaim bat ujisuru uang halor uni umosyang ngante ya ka balang jonga kan mau ba om syam lati ya ka balang hau Petros wala ka kerteng Petros kamut umau tang ba umau pelon barat ujisu utei ya ka balang ka jong uhi ukdo hau tau mosyang ubalong ma uhi nengkong Petros kalonong baar ka dekat basau bat kebasan Petros ukdo hangni bauta umau baim lani uta umau siang tetang ujisu Kris haba ujisu ula syem ya ka jing sngobaha hau Petros uang baun ai ya ki syabi ka hima ki beneng baya ka ka balate la pelaj ha kani ka khendo on pelaj ha beneng ru dan ki besutu bakla ya ka ba la weng balang ha kani ka pathai on weng balang lani on weng ya kakateng wat habning ru kata kalong kajing bakla don ru ki besutu ba Petros uyo yau syabi mampli ya kabning kadujok de kataru kalong kajing bakla nenga kwa besutu habakran syapang ki syabi itho ya kajing tip bat kajing sutu katkum Lukas kalonong bakatwe ka dekat kabasan puar nama deitang Petros ubala plashna ba Yesu ulong ukun jong ublay ubaim habakran biang syapang ya ka balap pelat lani late hag ne ka khndo habneng ru onlong kumta kade kabor ke ikhtiar habangi duai kanuksa Markus kalanong bakatwe ka dekat ka baapsan aphon rio uji suang ladang imap yano hag ne ka perthai ublay bokpa unmap ya kirangkang gejungi ladang imap yano ublay unumla ban map ya kirangkang gejungi nangta Lukas kalanong bakandai ke dekat ka menikong ujisu la ya kani kabor ke ikhtiar ba habangi duai ban be iki kesu iki krai ban pengkhia ya ki bapang ki bestom ban pelaj ki na kijing syakhum jong ubaman dotep baka benengru kan pelaj kani sngo ya ke jinduai ke jungi ladangi duai kat kum kamon ka jong ublay bokpa tang hau Petros la ya kani kabor ke ikhtiar hakisran jong ubaro ujisu ulala seng nyala ka jong ka balang ula ya kani ko hukum Matius kalonong ba apu pra ka dekat bakak kendai udong tokhi daletno mapi to pelong senran ki bendi boro adapen baptis yaki ke ka belajar ki senran ki lai yayalap ya ka gospel ladon bala priang la pen baptis yaki la pen so sya kata ka balang kikam ki apostol kalonong ka baar ka dekat basapway ha kalonong bakatway ka dekat ka baar po hungri ka itu ba nadu kani ka po bala khot ikinong but jong Kris baro daka kerteng ki Kristan kani ka balang Kristan ka banikong kadi ka balang ka badan hashtulup ka perthai bat ka bayay pimpriang ya ka gospel kikam ki apostol kalonong baar po ka dekat ka ba apu prahadu ka balay po upol uay ya ka jingkutu baru kumju ya kajing maham udoong to sumar syapang yaladi bat syapang kata ka kanhon ka thoi ka balang uang ngatip bahadin kani kajing lenyo jonga kinmi ki suri kirang ba na po ka balang hi ki ban hika ya ki ki babakla ya ka ban ring pa ya ki senran hadin jongki
Tesaloni kalanong baar kadukhat kabasaw upun kun mau biang bar ukuran ya kaju syapang kiriu rang ba utaw baile persya bar ba penserong ya ladi persya ya baro balakot belai lani baju mani kat hadu bo da syong ka tempul belai udale belai ya ladi kani kabor katho ya kabor jong kipo kakwa makren na kajing slur ka kitab u Daniel kalanong ka bahinyo ka dekat ka absan kala dabi tulpa bakani kabor kan le yu kat pekla ya kapor ya ka hukum jong blai bat kumju kani kabor kan penshitom ya uparakistan un penduno ya ki ruku jong ubah kli tam kidon shibon ki kot history hang ring akwa masot tangkani kawe ya ka bala tho hang ni ba ka jing sensha jong upup kum uta unong hikai babakla kala penyap khabun ki briu ki bahak ban ya kanu koi pat ka bosen syar hakani ka perthai on artatien do unu ru batep shisha ya ka history haduk kumba san million lani san klur ki martel la penyap dakani ka bor bat ka kot history ka pla ba ka balang roman kala penyap shibun ki briu balui pelat ban yanu ka kanhun nga sakran biang nya kani ka khabor ha ka pat kapor namar bakidon kidaw katkom ka history ba kabor pup kala penmi ya ka jingkai ki baper ban priang ya ka sunday om ya ka sabaton bat nuak pres ya ki khlung om nak ba pengambat kumta tater ki ba persya ka ju penyap kakum ka kitab ju pau kala no bakhat ar bat kala no bakhat nyo la klan syapang arnut ki kanthai ka tho poshi ki artli ki balang ha ka perthai ka balang ka ba shisha ka balang ka bankong bat ka balang ka babakla ka bala ya pat na gajing shisha ar koren kalano bakhat we ka khat ka ar ka kran ba ka briu ka tho ya ka balang kum kani ka balang ka babakla ka kitab chimpapau kalano bakhat nyo ka khat ka banriu kum bang ladap sot ya ka kot history ba ka bible ko ong kani ka balang babakla klabo ai ya ka snam ju kita kirkhut karba kani ka balang ka bashisha ka balang ka banikong ka kitab chimpapau kalano bakhat ar ka khat ka banriu ka thu ba kani ka balang kala phadyap haduk kumba shejar aspa di posngi ka bomot shejar aspa di posnam namar ka shisngi ka yang ya ka shisnam ka kong ka kitab jingkhen kalano bakhat saw ka khat blab saw ezekiel kalano basaw ka khat ka banriu bat kani ka shejar aspa di posnam kasdang nadu snam sanspa laipu pra namar nadu uniu snam upup ulong uklidu ha ka balang uklidu ha ki hima kisima bat kakut hausnam sheja nyuspa khnai pupra nama la pengkut ya kabor pup kum uto uklidu ha ka hima kisima de na du kani kapor baka balang ka bashisha ka jongblai ka phedyap shari clown bat ka bible ka pen ithu kitab jipapau kalano bakhat ar ka dekhat ka bakhanyo shapang gani ka balang ka bashisha ka balang ka banikong ba udon usmbai ubasa jongka ba kita kilong kita gi besumar ya ka hukum ublay bat ki babat ya ka jingpla ya u Jesus Christ kan mau ba ka balang ka bashisha ka jongblay ka sumar ki hukum ki jongblay ka kan thobru ya ka hukum ka basaw na pleng ki shpho tuli ki hukum ka baong kan mau ya ka sisapton bar ki kho ya ka namar ka testament ka bathmai Hebrew kalano ka basaw ka khat ka bakhandai ka kranshai namar kata ka rangsa ka jingshong thai ka sapton ya upailang ublay Lukas kalano ka basaw ka khat ka bakhandeu ka thu bo Yesu hi daladi kumba ujule uleyu usmar ule jeseng ha ka sing sapton ki kam ki apostol kalano bakhanyo ka khat ka ba ar ka thu upol kumba ujule usmar ule jeseng ha ka sing sapton ngilade bani puli ki kam ki apostol kalano bakhatwe ka khat ka ba ar phon riu bangilayo ya ka teng kristan kong hakalano makhalai ka khat bakasaw ka thu paki kristan ki ban kong ka balang kristan ka ban kong ka le jeseng ha ka sing sapton nangta ki kam ki apostol kalano makhadriu ka khat bakhalai ka thu ba ha kita ki sngiru kiladon ki sengenthai to tip baki le jeseng ha ka sing sapton hapding kitu kispasnem shejar aspa riposnem baka balang ka basisha ka jongblay ka perri hari klaw namar kadon ka balang ba phaidin ka papenshtomben
ka Bible ko ong ni kitab Cipampaw kalau nom kasaw ko dakot bakat ar hang ni kadon ka jingi sya jeng kita kirikut kita gi bersumari hukum ublay bari ka jinget ujisu ki Waldensis ki Albigensis bat ki Huguenots ki kita ki rungai ki kesan ki bari khop ya ka Bible ki bari khop ya ka jingsi sya bat ngakwa man ong baka jingsi sya ka jongblay kan yai pau kumbal akrana ka kitab Cipampaw baka balang ka basisya ka jongblay kan sap petnyap haduk kumba syajar aspa and reposnam bat kasami pertai biang hoi la pendap ya kani hadin ka spa snam syajar nyospa knai pupra kum ka jingi tulupa baka balang ka basisya ka jongblay ka balang ka banengkong kadi ka balang ka basuma ka sabton kami pertai biang bat ka yayalap ika gospel jong ka jingsya bat kani ka balang kamdon tang hari khasi jintia kamdi tang ha India de kadon hastlup jong kiri ki kendong kisrot jong ka pertai nengkong koren kalanang balai ke dekat bakat wei namar omdon bala baseng da ka weipat kanong rem na lor kata ka balala seng ka balong uji sukris ken to ai bo blem kurku ye pi iwi pi wei na ka benta ka brom jumblai amen